ki khubor ka batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, Khyndew scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but Shipara. Na banta ke jingkuli ke Jingshah ka baret but pila ban legu ban kuli da ke education loan, pila ru ban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot, lani khandai pran riu laisan, ar riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok kidukan Ngut ki Shipara kentai ki balatip kerteng kum ka kafenia nong si khatsan snem karta bat kamaya nala nong si ka ba la khatwei snem karta kila Khlad no nagani ka slap pertai hadin bagila sya tap haga Khyndew ka balatwa bat kabala ban ya ka Ïing ka bakisa haga dong mauleng Jingshah nong Pyndengrei West Khasi Hills District kani ka Jingshah basongsi kala jaha ka step sing set jan ka Khyndew tarik ujeliu arajar arpulai haga por kumba san baji ai men step kat bagi dang yo thia lengai hapdeng ka Jingther jong labba wajur bha kat kum ka Jingetho jong ki paramarjan la ong baki don saungut Shipara rengkat bat ukpa ki ba shu sawai hagani ka Ïing kat baga kmi ka don shalashnong sham maulang niang hagani ka Jingshah Ngut ki khon rengkat bat ukpa kila laj im na gani ka Jingshah tap Khyndew jong ka Ïing hagawai bat kaliang ka Jingther jong labba ubalane daki kenta kalawan ra ru ya ka Jingslei hapo ka sor nong stoin hagababun ki Ïing ki sem kila shakta khamtam ki Ïing ki badon harut kawa nong ba bat kawa nong den jong ka shnong new nong stoin bat kumju ki badon haga shnong ti saw kala don ru ka Jingtwa Khyndew bat ka Jingshah tap jong ki surak yat kali ka balakta ya ka let kawan jong ki pait ba